Executive Committee jong ke KHADC haka absan tere unai tunda kawai ke jingmer ka Shim ya kara ben pun kunyo ya ke jing CEO shabaro ki no tre jong council kentob na duki officer ki staff kringkat ki employees jong ka council bar kentob ya tulap jong ki prangot ki MDC bla sharam ki bla sha job ya KS ki bede ben yo ya ka bai bam temen joki haba krench klap thai ku bo na kalyang CM ka council Bah Pyniaid sing CM ulong ba ka jing CEO ka tulap jong ki MDC bla sharam ka bla kot chaka absau laktam bada ka benta jong ki officer bala shang thai ru bat ki wei ki no tre jong council ka bala ko chaka nriu klu siteng la ong ba council ya ka ni ru kan siu dap no CM ban ya brief lang ki kat tu kat ni teli ki rai ki bangila Shim ha kanika sni ha bai de kanika executive committee meeting ka baar jong kanika isi bat mai te ka baningkong na kalyang jong ka isi ngila don ka jing thmu ban bat ngila rai ru ha kanika isi mentas ni ba kanika isi bat mai kan pelaj lani kan penkuit no ya baro kini ki areas kiba sa jong ki employees ki jungi ki staff ki jungi ki officers ki notre baro klemda jer kerteng ya ka ba kum kanu kata ka areas te baro ki ba la kentup langru wat ya ka areas jong ki prangut ki ex MDC ki bla job ya ka case ba ki dei ban yo ka pension te bat kaniru ke areas kadon kumba arp saulak tam te ringkat bat ki areas jongki present employees ki badang don menta ki staff ki officer bat kumjuru ke areas ke badai ka benefit dan ka jingyo benta jongki staff ki bala retired dan ki officers bala retired baru ka kot jan kumba nriu kulur shiteng te ya kani nakaliang ka isi ila Shim da kawai karai ba ngin pelait no shen ya kani ka areas baru shekini badai ban yo te mentala de ka last week jong Julai de sikini hau ni benai ban wan ila ban pendap ikani ke baar ngila rai ban pen scam ya ka notification kabla penmi nakaliang ka executive committee EM in charge jong ka isi ke jungi badai ka fisheries bakat kum ka notification hapok kani ka United Khasi Jante Hills District Fisheries Act 1954 bat kumju la penkhambor yang ni lingba ka rule arp khundai jong ka Assam and Meghalaya rules kat khandai spa sam huai la pen scam ya kani ka notification ba baro itu kiba penlong yaki jing yakwai dokha ki competition fishing competition baro in hub banyo eka permission naka district council mentah nama ngila don yang ka jongka act but ngila pentrekam ya kani but ngila pen scam haka isi ya ka notification ka bami haka khat saw tarik Julai but ya kani notification ngila pha shabaro san tylli ki district ki bapentup ya ki deputy commissioner ki SP ya ki bakrau ki hima gini ban ya trailang dekat kishnong ban trailang bat ni tebat ya ka fees bari ban siu syaka council habe de kini ki fishing competition ngila bu daka slap le singin sa ki hadian jongka bat ki format joki application form ki permission gitu ngin sa ada ki hadian de kunjuk ngila Shim ya karai ban penthmai no ban reconstitute ya ka Khasi Traditional Medicine Commission kani ka commission la don hapo jong kani ka act ya ka ba nakaliang ka commission ka ju court application ya kino ki nong ai dawai khasi nong ai dawai kenbat khasi ki basumar daga jing start daga jing kabor ke bau bleu ayaki bakit sumar yaki para breu para mensim lingba ki kenbat baki yo naki cloud naki keper naki nitai but ya kani kino ki bakwa ban yo kajing itu kat kum kani ka ak jungi ke bangidon te kamut ki hab ban wan ban apply kani but namar ba ki chief executive member ki julong ki chairman tengi sundai ba ladai kapor ba ka isi kala Shim ya karai ban penthmai no ban reconstitute ikani namar ba chairman barim idi CM tementa la
larai da ke isi ba UCM ba menta un clear no un long no chairman jonganika commission but kani commission kan yo ban screen kinunu ki application bawan changi bangin yo ban I certificate but rukum ju habai de kani ngila shimru ya karai na ke isi ban play no shen ya tika khasi traditional medicine institute ke jongi hang ti pot room socket connect kabar ladep ban pentrai menta sa stang katu kat ni ki sanitation work kum ki ka umbam di ban penpoi ha kan ka institute nang ta ka yin sa jong chukidar bat kiwi kiwi ki kam ki barit baria barang sa batang shudap kini yo ban play not ya kathi but habidi but kata ngila shimu ya karai ba habidi kan ki institute ngin sa call for any expression of interest naki way pat ki institute let's say na po jela but na shabaru ki ba specialize ya kanika herbal treatment kini katai ba nakalyang jungi ngila shim karai ba kumnum no ngin outsource ya kanika khasi traditional medicine institute ka jungi knang ban nang kampen baha shu but ri te kani ngidang pha eka jingtho shaka government ban yo eka permission ban bu eka laboratory nang ba kini kinong sumar dawai khasi ki jongi le sinapori khasi ki ban wan hang the ban ai ki dawai ki jongki ban bu ang the namta ka jing sumar ki babun kin long ki balong hygienic le ki ba khoi masuba bat ki ban nam dan cikta pat hakawai pat kaliang ka koi ka kya te kumju ru na du ka bottling adu ka kom packaging ke rukom song ni kini ki dawai kin debit kat kum ka juk start ka menta ka jing khoi jing suba te nilai keren ka jing thumu ban ya trelang ba state government hadin balai kendu chief minister ngila pensno ba nakalian ka isi ke ba thumai menta ni don ka jing thumu ban khot ye ki khna samla puli ke jungi lani ki rewang ba kum ki research scholar ban le shibun li ki research habi de bat kumno ban ti banya banwat banya ye ka thumai ka jinglong kerpang jungi hakariti dustur tedengi phai ni kran chpang kariti dustur le sekan yar bha kan bon te katu kat ni yang sa ai lang ithi kan ka proposal ka jungi ni don kumba khat nyo tli ki areas of research kiba ngila group kiba ngila dep panrai menta kan ki isi but kini ki khat nyo tli kan deish phang ka niam ka rukom de se ka jinget ka jungi ne ka jinget ho shongkurim ne ka marriage ne kini ka rukom kran ka thliet ka wei ka shnong kai pher na ka wei ka ra kai pher ne ka wei ka hima kai pher ka basaw ka origin jong ka clan ne khasi lineage society ka culture administration of traditional heads ka sinshar khadar te mutbaro kini kidon kumba khanyo tali portal kadika online portal by de kini ka igram surara chikat kum ka guidelines jong ka 15 finance commission bangin upload no ye kinu no ki proposal ki detail plan estimate ki jingthmu ki jongi ki project ki bangi mut manwara ki constituency ki chika ba pher but kumjuru banla ban submit ki UC hakapor ka babiang but ya kani ngila shim na karai bahadian bala don bontli ki meetings but state government but paramangi hani ka IT department ka finance but ka engineering wing but kumjuru ki way pat ki department bangya dan lang mentasngi hakani ka isi la shim ya karai ba ngin pentrekam na do August ya kani ka igram portal igram portal ka ba kat kum ka guidelines jangka 15 finance commission kini di katu kat ni de sikum apply so bana kalian ka executive committee kala shim ya karai mentakan ni ka janmi